Ka janmit ka busuk bakmen ni pi baro ki palok nongpet. So sisin nga pliang sngobha bing pi syakni ka program jungi ka straight talk ka program ka mangi crunch pang ka bha kamyat. Ka roy ka par bat kumjuru ya ki thleu ki saar bathar basyon ya ka jala jungi hi baro kawai. Hakni ka janmit ngidon ya arngut ki riurang ba ki bala syampang bha ha ka perkhap perdan badu ki badon ya kata ka jingkit kle nabenta ka imlang saalang. Ngan penito uswa ningkong iba Aristotle lingdo. Di iba Aristotle lingdo idei baju smutanat bantho kolom bat kumjuru idei i General Secretary John ka sinjuk kirang bakur kabri unyo trap ni pedang sngubhai pi ba Aristotle. Ngidanru hangni kapur iba Starfing GL pada kasit ibadai i senior journalist tengi pedang sngubhai piru syakani ka program jonging. Deka pang pedeng ka bangidon banginya thir bat banginya kren ha kani ga janmit kalong kiseng san partai hadin jong ka election dekum ta tung nya phaino syakani ka pang pedeng ningkong an bu sya ka jingkali ya iba Aristotle ha ka jingpet jungpi kiseng san partai kilong kumno hadin jong kani ka assembly election arajar arpulai Tok hublai sibun ba mebon ya gini ka jing penyat ya gini ka program hani ka por bat le si gini kalong ka program ka ba ningkong ha ka kumi kani ka topik ba le si na kilat pathai kubor ki wanra ba kalong sisa ka ba don kam bat ka ba ha ba ni perkhat pa ba salon sar ha ba nya kren om ban shwe kren ni ka kam sensar khadar kayap ka im jong ka jai benri tang haswa ka election ha banyak keren ru banyak pej hadin ka election ka longkumno mangahi simet ha banga pej ngam idon jingkermen ai ru em na marba ki sengsan partai hi ndalakut ka election myo sngoushu ngimyo sngoushu ya ki kila bonkam le si ha ka jingya wat shuki le si wat don baki ba ongru wal ka de ki seng san partai ne ki seng ya ki riu simet ru dalayat ket tu kadim nai dak mota kat nu benai layat ro kiong tem so mentoi lam don ha kabor ti ka basulingo kalong kumno ken kata kabor kai kabor ka baki kwa kim so thu e kabor ka bu pai ba la ai ban bikin long kinong mi khmat kabor jong MLA ka constitution jong kari India kala pen khamti ti nriki ong ngim don kabor ngim sola le ai haba pej ya kini ki sengsan partai hadin ka election ni du jengkermen balai ba mdan kita ki sengsan partai ki badon ya kata ka rukom perkhat ka ideologi le se banong ka ideologi banong ngadei nakani ka parti ngan rukom perkhat ka long kani fi ngan ai nuksa haki por man syaka don ka tournament na populo ma ki sile ki team na ki sinong bo pero te ki club but hakap ki klub le si kum ka klub nakawigan ka kantoj ka sei ka ki brio ki player hanto shwa chibnai shwa jong ka tournament la ya ki khore ban yit player don ki snong bada ki bom don player la ki jong ro di ki player na we shui le nak to ka snong tigini sing san parthai ro kalong kumju shwa ka election ya wat player pila ya kata bali wat player tang ban job kaya taka faktor ka bagi ong winnability ti ki seng san partai kim don ganu ganu taka rukom perkhat bakin teresitom habangi pej kum ya ka parti BJP habkhat khandai spa prapusau ki don tang arngut hapok parlimen ki syar khiben ten re ha ka jing teresitom mentaki roi hadu arspa laispa duna ki MP kapen iba ka parti ka tre sitom wat laki don tang arngodro ki tre kam sim jano tang ka por election rei hagi mentangi iba ki briu ka parti ka jano ki briu ki layak ki khore baki don kambej ban yo ha ka bor bakin yo ban ya korbar ki scheme ki ni kitai ban rei ban te ka parti lani ong subuk mentang ada UDP lani ngadai USPP lani nuno Riban ong banga dehi ta ubriu balalong do long senam hang takam don kata kam don kur ko perkhan bat peroi ke parti tiki jano bat
kadon kajing artatin bat kajing du jing kermen bangin num yo I hiru sakano sinem ngin nang ya kini ka sulong bet kata kajing ya le ya ka election kini ki parti sulong bet tang ka uniform ban su ai license ban lek mi hamadan ting nom kwa ban keren jorong le si don si pasal ban ai keren re teba star sapi kai pat ha kajing yo I jong pi kai kata ngila ban ong ha tinong we ka attitude jong kita ki political parties hadian jong kanika election Kublish bun. Hagaji I junga kalong ni. Shua election hoi kalong bo long iba Ariston. Bang iawat di tai kandidat. Iawat keleng. But kabang hagaji I junga kalong ba to kan keren kerpang khantam ya jela jungi jela mekle jungi. Lada pipe kita ke National Party, kum ka BJP, ka Congress, nega TMC, hagato ka por. Tagi regional party hanengi don to kumga UDP, HSPDP, ta VPP, ka PDF, ka thong ga jongki hi kalong baro ai kalong tang kumno banyo ya ka bor. Hai ngam syam lai I bakan don da kata ka thong ban le chupai ba. Da kata ka kalenti banong pej kum ga party ngidon ya ka lenti ban le. But lada job nerem ro kamun ngin bot ya ni ka kular election jungi handai ka ba susi kumarong no mo ba kum ki parti ngimbut ya kata da ka bangiri tengen da ka bangi aidau ba bangim don ya kata ka majority bangi lai hang ne jela jungi nadu basdang hi don begini ka sensyar klek khawlang to ka ya kono parti ru ban le ya kono mar bangi don ha sensyar klek khawlang te haji jonga lada ni ong ban ni iba kita ki parti ken penon kam ya ke bagi akular ya ke bagi pajba ke ang nai ngatai hakne ke election ki bandawan dei ngatai kapor la dei bangin ai be tanggawe ke parti parang ta ngin yoi kenapa kini ki political parti baro kenom yo daw ban ritingen ba bangi klem yo ya kata mandate la ne kata mon karai jong pajba te nai nga singo ba hakaji sio jongai long lada pijop we ne arngut ru handai ya ke ba phila akular dei ban ya chakmat mdei ban chusngap no ban ritingen hai ta jing ong bangi klem yo ban sensyar ta ka jing sio jongai kublish bun ba star te ladangi phai byang sa ka sensyar khadar ha kan ka jella jungi kumbai ong ba star mentan ba ngidon ba ya kata ka jing sensyar ka ba ya khle khaulang ane ka coalition government te ha ka jingpe jungpi ngi iba ha ka ni ka state jungi ka jela jungi ngi laban ong ba kidon kum artli ki government ka we ka state government ba sa ka we kidon kini ki ADC te ha ka jing snguthu jungpi ha tu kata ka jing don jong kini ki ADC ka penyo nong yo upat ba lani ka penduk nong wi ka jing don jong kini ki institution ka de ka jing mentoy kan no institution ro kalong kajing bahan amar kinong snai ka constitution men shwa kim sim snak le bit la study la de page bakani kalong badon kam ta mi ki tribals ki badon lagi jong ki riti ki dostur te hnrei pade ki dei ki briu pade ki ba pen ki ba dilute no ki dilute ki pendu ka wan ra no ka jing do no pi kata de ka to ka pi ka ba excitement menta ka long ha ka state government jongi ba kumala ong meneh kiba bon kita kiba la job ya election ki ong dam don ka bor don jing mentoy but ka bas ngosi kalong ba mentangi don opposition ne am po assembly pick a strong opposition ka play a important role ha ban long ban don ka healthy democracy menta ka sarkar ka le kan bo man opposition kam don jemu de issue menta kumbangi I menta district council ya syonglang kat bahang teh po assembly ya syong la ka jong sulong ba syong pendap ya ka suki handai pade ka jing ya kam na po kalong kumju pade te kam dan jing mot su kata ka demokrasi ke parliamentary decorum ro ngathraim don ai ha bakum tati pinya kren ai rei ke ma ki por men chuan dai I ka don ka opposition ka bakhlan wala ki don tangkat tu ka ni ngot ro rei ka government ro ka buram mat kamla ban le ka no klem da take I ka confidence jong ka opposition
Teki district council ro ki play a major role. Hakabai day bat ka riti ke dostor. Ki don ki an ki ba constitution kalabu ba ki day hi ki try muluk deng bagi district council ya ban sensar ki ban penne pesa ya ka riti ke dostor. Kendau ke siap ka longkur longjat ka kom sensar kadar. Bat kini baro ngidang su tanat ba kadang don district council kadang yat bet ke kom sensar at least kadang don hi agi snong ki thau haki hima ngidang i kata. Nrela dam don su district council nginum yu isu hiro. Lesi gani ka kom sensar ki hima ro nginum isu wat lakan kadon kajing tuko nama kajing le politics. Lawan pat kajing le politics kadon kajing tuko ka besar kai. Te kamdon kajing ya kelas lada ki briu hi. Lada ki briu ki sotu ya ka role ka baki ki dei ban le. Lada ki yat bet. Henry bar khoj kajing kami nak don not briu bam don kajing yat bet kadon bet tangka jing kwan ban toy ba kajing kwa simen. Te di ta ki ki ba pen hiar dor ya ki institution ka bangi don. Kublish bon. Debat star. Halangi pai biang sya kanika district council kong bangi imenta. Ladangi pet ya kajing penbet uput usam kumbang lalong hakis nam baladap. Ni iba ka district council ka badai ban kami ya ka kendo ko siap kalong secondary. Hakaba ya penbet uput usam. Kadba ka state government kalong halor. Kadba ladangi pet pada kalkum ka schedule pada kamde ban long kumta. Baladangi kami ru pada ya ka constitution pada ka state law kalong above ya ka district law. Te haka ba kumta haka nu karukom ba kani ka jingtre jong ka ki HDC kala benlong efektif lani ladangi pet menta hatu pim sngo ba kani ka district council kala dei tang kum kata ka jaka ban lalong kum shua ba indit lakai kum pami mene ya crunch pa ka jing lakai football shua ban indit lakai saka ISL ban sajir ISL hable akai sha Hamadan Pulo. Teto pim sngo ba menta ya ka KHDC ya ka district council la shupenon kam tangkum ka platform ban kenti pat sya kate ka lempung ka bakam he kata de ka MLA elections. Hoi ka jing keno de tanggat ta. Handai kala don hero ka jing dawa bade ban penduno ek diskonsil. Kadau kalong ba kumbala keren dai ba. Ki breu ki badon hang to hi nga keno direct. Persiap badai ki political party ki bala penduk bor ya ke diskonsil. Pi ngan su anuksa ladanga nga dei MLA na konstitusi jonga ngam kwa ban i bo MDC un khambit ya. Hari nga long ngaju keren ni ka ketin. Ka diskonsil bar ka sarkar jela kadan la ka jong benta. Kidon ki benta ki baka sarkar jela kam la bantu klar ya ki benta jong diskonsil. Pi kum ko borong ba snong. Kam dai ka benta jong sarkar jela bantu klar. Namar ka diskonsil de ban pej ya ki riti ki dostur ki jongi. Kira kompani ya ki jongi. Dai ka bas ngusi menta kalong ba. UMDC rube development kampenroy. UMLA rube kampenroy. Tengi dan ski blok ro kampenroy. Tahai kata ka jinga fer. Haji ka dai ban dan ka jinga fer. But kini institution ki diskonsil ke bang idon ngide ban nang penne pen klanya ki but kini ki de ban pe kerpang tang ka riti ke dostur ke bang idon nomor lem da ki don kini ngi kirit pai la ngatrai ka identity jongi ka jing itu jongi hak mar ke partai ngam tip shu ke banja da ka jing don jong kini hoi ngi hang ne ngi dang ne ki sim ngi dang don ki doloi ngidang don kinokma nomar hame kle ngidang lain lagi diskonsil ka garu hela tu nomos diskonsil ka khasil tu nomos diskonsil ba jati hela tu nomos diskonsil tani ka bas ngusi kalong ba kumbang lakren ki political party hi ki penhiar dor ya ki ngan shu anuksa lada mentau khna nganong u khna uba lai pho san snem ulong cm menta pin khot hajir yo sim ba pra pho snem hai nga juong hi barobor ba ban pha ki bru chapo diskonsil ni ban pha ban peniale de ki bru bala rangba marpi ka jing start ka jing long rangba ni ke phe mar do start ka start ukhna num sung thu dai ke gariti ke dostur re sisen ba ula he gartani ula ka to ka bor sung thu kala don te ban ong ba ka diskonsil ka de ka jakai le kai ban poi sya ka
MLA kadai ke babakla andai kadai ka jing sisya ke apelong pat ya ka gumta dangi pet ya kata ka jing benrap jong pi langi so ya ba ya ka district council hi ngidon kam da kitu kibreu ki bala syampang ngidon kam da kibreu ki bala arangba aka jing mut jong perkhat ngidon kam da kibreu batip syapang kariti dustur ngidon kam ki breu ki banang ban penyat ki an ki batip syapang ki an ki barem kumno ban penthamai ki an bat kumno ban penek pensa ya kita ki an Rehatu pimsngo ba uday upaj ba hi ubala pentador ya ka district council namar lara pipet kibun hi kibriyo ki onggum ne ubadang kena uday man sedang syua na ka MDC nangta saya caka MLA nangta saya caka MP hendai kimpet ya ka jing syampang kimpet ya ka jing sngotho mentala dang ya kran syapang gini ya ka ni ka district council ngi iba kadan ka jing pentador nai onge da kita gi politician swa handai ngasngo ba kadan kajing pentador da ki pajba te kata ka de ka e ka ba ngin saya ter susu habang ya chakmat jong ni ka program te ngan ngamon ongi ta hi hab hadu ngi hapoi hi su pajba ha hi kani ngilan ton kam bu pajba di ban smu thu man ta ya ka jingmut jong ka district ngakwa ban ya ketuk bopi ompi mene maka anjong ke state kalong halor jong district council kata kamdei nrei ka anjong ke state kan long halor jong ke district la ka don ka konflik maka don ka lagi atila ka thau an ke district council thau an ke state la de ke don konflik te ka anjong ba thau district council kan ya ba kataru amdei menu ban batai ban iu ka de ka judiciary ti ka state government kadon la jong benta ka district council ko kadon la jong benta tingi im hari India ngi don kini ki artli ki jing song snong ki nong kendong bagi sor te ka district council kam dei tang yengi hang ni sadakar ngi don ki panchayat ki bapet ki nong kendong tingi ngim don da ka panchayat hang ni system hang ni telas automatically lalong ka district council kalong ka kli halor kini ki bor snong ani ki sorkar snong ki bangi la banong tin ragi jing bentoy ka kham yo bun pada kini ki badon ye ki panchayat ti kani kalong hakari India borkoi ti banong bak penduk no ya ka district council ru la sil along kumban khat jubor no ya ka wi ke ti ka wi ke jat kan ba ki panchayat kini at be tin ragi don kam ban pen khlan ti halor kata ka jing ong ya ka ban jit iki nong mi khmat dehi paj ba so thu ye le politics si paj ba so thu namar lapen rung hau da karukom perkhat politics da karukom perkhat san perthai ka ba nabar hendrai ngim tip pada kani ka iti sensar jongi pada hangni kala anang tronyo ki khna kin su thu ki tip tang kumno ban le politics hendrai klet ya kata kariti ke dustur ka kim khuslai em ki abai tang la noi por ngan yo song ka suki ngan yo ka bor ki kati kata kai ngi ka daw ka ba pen tron ya ka ba pen tron ha bat ka wai rungi laban ang ba lada upaj ba hi ladang ikran pang ka politics ladang ikran yu MDC ladang ikran yu MLA ladang ikran ya UMP ki pet kat kum ka tulop kamut ba kham he tulop hab kham he karta ba kham ret tulop hab kham ret te tong nya phai no sa sa wai bat ka phang mo sai net helorita sai wai kani bar khoj Hawi keren politics MLA MDC baru khaj hi pech khmat se MLA pech khmat becha MLA tang badam yo MLA long MDC le MDC namar ba khmil ti ban sapoi satei kani gam don ni ei ru em de hang ta kan ni jo tang ini phai sa ko wai ko phang to ladang i phai sa kani ko sarkar ni yo ya ka MDA haka snam ka balalet haka tam ka balalet mentaru ngila yo biang ka MDA 1 MDA 2 te ka attitude lane hatu PE bakadon kata ka jing pair hakarukom trikam hapadang jong ke MDA 1 but ke MDA 2 ta hakini ki khendiat benai ru bakala simti hawi de ba jing trikam simat hi nga sudon ke jing shania hatu chief minister ba menta namar le si haka jing wan jong u bat ka majority ka ba long thumping ka long stable ti la da udon shisha pada ka men sim kumba u pas ka management na sabar i community ka leadership ka balong dynamic ka ban yer ka dor bat chaki we ki jela bat ki we ki ri jong ka perthai
bodoh ni ka global perspective tu mo ismil ti bakan long kumta di hoj ka don hi ka jing per hak te ka tem ka beningkong ka beningkong idang shui ka tu ka jing sedang ka jong un rei kata ka momentum bade ngai menta ka khamdon ka ban shimi ki rai ki ba ya dei bat ka roi ka par jong ka state ibrokoi ti habangi ong biang ba ki political party hadin ka election ki long kumno pi habangi pej ka boot share kam tama po kasi Chencha Hills ki ba boot share hi ka ba bon ka dei bet yakin ya ka non NPP ha ba bon hi pi NPP tang handiat henry pada kini ki bela job pada ki le penurlong pada biang saka kamandit ke ba yo ke NPP te kelalong no kum bagi political party lesi ki laset yu pai ba te ke jing set kelong kim don lat ko mui kin chong hak opposition ru kim la don bori ki te ki klet no ya kata ka rule ka jong ki ken tamangi shukmil ti hi bahaka stability jong ni government hapleng ka jing la ka jong government ba ki kam penroi ki bangi don kam kinya chakmat ikwa ya jing song suk sa ikwa jing roi kata ka ba khamat e mta ngim la li yesu ha ba sar hoj ka jing I jonga ka long kum ne la yo ya ka sarkar MDA 1 ka ne ka adam bat menta di ka sarkar MDA 2 fisno thu ya ka sarkar khle kholang ha ka ne ka sarkar ka adam ngat harai chief minister silang ti habat ya ka shuki silang ti hap so ya ka fai te mano bam kwa ban ne ka bor te ngai ka jing ro chief minister rutely political party kumno penne ya ka san snem te de hang ta bang mi I ha ne ka san snem ka bala dem te ngi khmi lan ti ha ne menta pat ka ba kiladon arpo prangut ki emale ta na hoi ka party but kane ka sarkar menta mi kan de ka sarkar ka baskem but kanne barka NPP ke bayalam ya kan sarkar kre kholang mentaru kala aban sim kono karai lada kamon na kam taban kan TV ke jela ban ni ha kan ka budget ke bal adam ke bau menteri rang ba ke jela ba bat we ka plapsa ula boy ka to ka target bah po suppose nem in pen kelai ke jela me klia ke bakiu ha kayo ka kot ke ban kot saka ta ka sipo billion hoi tangi khmi lanti ba kane ka thong ka baudon ha kine ki snem ki banangwan unyala ban la ban nga khmi lanti hiru ba marbi ke jela jongi kade ka jela ka beruspa handai kumno ban ton kam ya kata kumno ban le ya kata nei ni don kam ya kata ka jing bei tengka te ban bei tengka te hakane ka juk menta la dangi shania government ngin poise she antrai ka por la dei ba government ga haban perkhan ban khot kita company bana shabar hoi menta ngi don bill operate transfer kata bagi ong utei upanyat baru sapan phai no la ne kata ka je tre lang hapading riu shimet bar sarkar kumagalong menta da pipek ne kata ka medical college pan sa mi Shillong ka bala slam ngi la ju asngan do dang khna ri menta imat kan sa urlong kata ka je tre lang hapading upat ba riu shimet bar ka sarkar te kini ki bro hoj kano jing anu jungi pat ba ngi kwa kumagi ong haka politics mo lane kata ka san pertai ong san posnem hau brula temen andai san posnem haka jela kede badang par tangi khmi lanti ba hapo ka jingalam jone sim sarum ta yo ne ka lat lanti ba ai gen nyalam kumba udon ko jing thu ban kentiu ya ka jela sakmat tangi khmi lanti ba unle umta mar menta dang kat to ne banai pala ban ong ha la se lo no kan ada menru nyu benai kam tang la ban suthu te ladang ye crunch phanganika attitude ru jogini ki political parties te ladang ngam kham jeleu tengi haban kran ru attitude jongi political party particular political party mo shuba mentang lai iba kanika issue jong ka reservation policy la khlebiang te kanika issue jong reservation policy labun kibala sei kani ningkong la sei de ki seng balang kum ka KSU
kum kiwi sing balang ru kum ju kum ki HYC ki baladap FKJGP tatar te kidan kini ya kani ka issue jong kani ka reservation policy kelas sai ru daki political party bafair te daki regional political party si ai te bat mental asai ya kani ka issue daka VPP harba gila i ba kala yalam ru hadu ha surak bang lai ketua jing syatkan jong u presiden jong VPP ba ardan te halor kata kanika reservation policy hadu katnu tharai ngidon kam ya kanika reservation policy but hadu katnu ngila ban mentoy na kanika reservation policy lani hadu katnu ngila ban du nongru na kanika reservation policy katkum ka jingpan jong ka VPP kata ban pentrikam ya ka reservation policy katkum ka population lani ka jingbun pat barus kani di kawai ke isu kebajuat bat namar kani kabol kamsyong tangha kawai ke liang hi kabol kamsyong ko ngisno bangile e kabol tangha ka liang kejungi rei bange ngimpat ra ya ka sentar banya kari kabol dalaya kenjat lang bakawai ke tim padete hangta padengin sai kan long kumno kan ni ke isu kebajuat ti kumba kalong hibaro skata ka isu kan mi be namar bangi don kiseng bahalang idon political party ki don kam isu ki don kam ya kas public opinion ki don kam ya public support nang ta ki don ki leaders ru ki bakwa ru ya ka attention ke jong ba tikin sim ya kono ko isu kin sim ya kono isu le se ka isu ka bamlaru ban long ru kin sim be ti ni emba ha ka century ke ba ngi hab ngam dade ban duel tan hoj ngi hab ban perkhat ya kai ka bah ka bangi lai ka bala ayengi kai bangi ay bangi ka bangi lai juya don benta ni dei ban enjoy kata ni dei ban enjoy ku bakalong boros kata ban pentam ru kan long ba ban penduna ru mlong tin rei pada hakani ka 21st century ngin hab perkhat ki wei pat kilat kumno bangin baka jaj benriu ke jungi kan kiu kan kiu banda don kam su banda depend hakata reservation banda pi namar ba i reservation i kam sorkari batang hendiat i batang subu haka sistem la le man penmi sispa teli man lo senem la dala man penmi sispa teli ru kala don hi gejing mentoy tin rei ka chek kalong ba ka sorkar kan yo pisan ban penmi man lo senem deki hajar teli ti ngihaban wat sa kata ka perthai ka ba kiwi ru kia ini be lang sa ka ba kiwi ru kia be ba kam da dei tang ha ka government job kam da dei bangin ya petang ha government job rei ini pech kiwi kila ru te ha ka government job ru ngihaban don kata kam mensim ban ya compete ban ya compete ti kani jingmi berkhoj kan kam kan ka isu berkhoj mi kan yarap ban pendu ya kito ki jing ki backdoor appointment ki jing thungi ki bahi ngasem kani tai kade ban wan be dakal ti balong fair square ko balong competitive ke ngang su ko di itai bentai ba don kam la da ki reservation haka roster ni haka reservation ru kadi balong fair and square ke kadi don daka jing thau ko biang kade ta ba star kidan ru kini ki beriau ki patba ki bala benrap ru halor kini ka pang ki ong ba ladangi pet ya ki seng balang ma bagi ki ya kanu ke isu ki na bar jong sekretariat namar ba kim don access kim la bandung syapo jong ka sekretariat te hende ki ong ba ki niki MLA jong ka VPP bre ki la long access ya ka sekretariat ki la long MLA ki la don hapo jong sekretariat te ki ong balai ba kim yaki ya kan ka isu hapo jong ke sekretariat balai pelong dharna hapo sekretariat namar kila di ki MLA bala sajen balai ki pelong syaba sekretariat hatu kata kala mo benlong possible ba pinle dharna hapo jong ke sekretariat i ban syukran gasuk ndai ka angkam sya walau MLA ro dale tam ni la ban ke kamu dan dia fair pada MLA baru ni kajing ka MLA udon tak borban keren
namartang ki MLA ki belaban keren hapo assembly ki MLA ki la ban lej yang do direct ya ke minister ya ke sarkar ya ki la pan kub ya takabor ndai ban ong ban lej ya ki hapo tengah try kadai ke keren biria jongno te em ka jingmut kalong kum ne mdai ban ya ki hapo long sibuk kum protes sit in protest demonstration sit in protest demonstration mo atau kata la ne mla ne ban long hapo office ne habar jong ko office na try kita ka bom dan nanti ne ka ba bet ya ka long kum ne lada don ka jing persyang hoj menor ban haban persyang handai banong bandon kata ka jing bit pat kum kemel yang try kam don banang hapo sekretariat lane handai hapor badon assembly lada kim hun ya ke ba ka sarkar ka juba matrai kila ban penlong ya ka jing ong ba ngin syong ba yang ne ka bang 4 yo ya ka juba ha ta khublai sipon ba ladang ipet ya kini ki pikoan berap ya lata kan berap itak hendiat ru ka hoj ka di ka hai kum ki political party dan ki political ki leaders ki ba la elect ya ki kam sudan nong rem ban lek Ramadan lek Ramadan sesurok namar ba ka probably si ka di ka ying dorbar hap thau ka lat ka lenti ha ka no ka dur ban dei ban la ban ya solve ya ki issue baro apo house ke namar ba klamjit ki paj ba phin khot biang ki paj ba ban yele thma Ramadan tekan man toy ban jit no mikmat abu kumta dei ban explore kenya ki possibility baro apo ka house ke rule jong ka house kumno ban draw ka attention jong ka government kumno ban le yaki ni apo parliament apo Delhi sibun ba ki don ki isu ki ba ke opposition ki persya henry kim sim khot yu paj ba ban ya protes sang tu kidon ki boi ki bobon ki lat ki lenti ka bakhadu hi gidi jing sencar paj ba government ka habi ban sngap hoj kala ban pen ban diang ki jing ajumut ki jing special session ni ta henry kan don hi ka lenti ba ka haban ko ngu ti de ban explore kin di ban explore te sibuk lada ka government brang i sibuk lada ka government kam ko ngu kam sngap te kam pediang ki proposal ru balapha da ka nugo political party shu halor ka nugo issue ba kin yong banya ter banya discuss te hakum kata ka bentapat te de ta ken ha bangi kren menta ya ka politics ya ki party hadin ka election kalong kumno menta la pai phi don tang sau san ngut ha ka ni ka term phinumla ka UCC khamla ban pas ya ka banduna menchwa mentan rabun ki MP ki ongin pas ka basuk ka ju ken subu ka BPP ru ka kwa ban ra kata ti mobilize ken strengthen ni ka party let's say next election yo majority ti pion ra ka house pi pas ki we gila ban persya pi pinum kongo sulang simple as that ken okay Tingidon kami ke por kan se thu ke por ban su ladangim ap ke por ngin su hugdak no ngin su leno da ke bor kai ge bang kwa menta kan long no te kan semjige aga dik mon si ba ta ladangi pai pachaga attitude jong kini ke political parties mo kumbal ladangi sim biang ye kini ke political parties bo kum ka kongres ha ki HDC kalaya pra bat ka UDP mo ngila banong te klamla asyo banyo kata ka isi tang baladang ipet pada ka UDP ha ka sarkar kadon lang ba ka NPP te ladang iong ba ka kongres pada ha ka sarkar ka syong ha ka opposition te lada ka de kata ka isi jong ka UDP bat ka kongres ne ka isi jong ka NPP bat ka kongres atau kampoi haju hi namar baru arngut ka UDP ba ka NPP ka dei ha ka liang sencar kat ba ka kongres hang ni pa ha ka state ka dei ha ka liang persya te ka ka bangamut benong kalong hatu suki pasuki ha ka ni ka jela jongi ngila asdang mo bangin ya yat sya kata ka benta bangin don no tang artli ki political party ha baladang ipet ya kani ka sarkar bo mentaru ngila lalong kumba ka NPP kala yo absolute majority nuar da ka jing join lang yakini ki MLA jong ka PDF
te ke bangi ngila bangin expect nang ni syakmat hatu kandang yai continue kanika jingkendrum kendram bat lada kanika jingkendrum kendram kanang ya syakmat kumuriu pajba kumno tharai pikwa ban ai ka jingmut bangin penpai kata hi ha be de ba kane kalong sha ke ba ngim la asu ban pe phang ha sarkar phiong ngidan hak liang persya ngidan hak liang sensar apa adus konsil phiong ngia trelang pi kalong ke ba long thamula sya ndai ka khubor ka bang kwa ban ai sha baro ki political party long ni de ban don ya kata kanong rim ka bang yeng hak tim phareng principle habang asngau ba ka party jonga kalong kumta ngade ban yang kumta kan ngimla ban ong hang toy ka nomor ka state hak sarkar jela ka ya pher karkom penyaj ban hang ne ka ya pher ngila ban le ro nem lada kano ka party kade ban ai ka nyaga kata pu ka jing pralanti ka party kade ban don ya ka bor ban kedew lenti pe ngide ban le kumne rei menta ka basungsi kalong ba ngla shu ailat ya ke MLA ya ke MDC baki ni rahi pramaki kuno banle but natrai hakum kan ya ka khep ke ba ke ba ke jelam ta jungi ke kendo khamtam ne po khasil jungi na ki pai ba ke de ban keren de ban chus ngap narbi ke jing ngap jar jung pai ba ro ka ailat ya ki banle natrai ka por la de ban keren hatu pimsngo ba kanika political awareness ha kanika jela jungi ha pedeng jung pajba kadang long kabaduna ba namar ba ki shibun ki issues ki bayakran ki bangya wanra syakmat la kalong ya kanu ki isuru teng bun sin upajba ulet syakitu ki jingelang syakitu ki jingi ki ngilai ki bun ki jingi ki baya dei ba ILP baya dei ba CAB baya dei ba CAA bat kumta terter bun sin ki pajba ka jing snguthu jung ki ka khamlong lingkot namar bun sini ki ngilet syakini ki ayu ngilet tangba yelet perlok hatu pim sngo bangi don kamba ya ka ta ka political awareness hakan ka jela jungi bangin la bangin wanda ya kata ka rukom perkat perdan ka batamai ti kadai ka piong pi ngas ngo ngaro ngas ngo hab hai kan ya pi ngide bandon ya kan ya mar pi kawai ka ba ngayo i ha ki bru jongi nilai da ka jing sngeu him ju perkat ngas ngeu kumta ha ka to ka por nei ni halangi ni kloi ban le kano kam ri klem da perkat mari haba ni jit ya kita ki nong me khman la ki de ki MLA ne MDC kemun ki de ban le yang tei ken habot kat kum ki rol ki an nor phim la lai na ki ne ngam la ban ong tam bang la de yu nong me khman ngan le kat bomon kham tam le hak sensar paj ba jungi ka constitution nei ka riti sensar nei kalau long no ka thamai jong ki ibaro mar baro ki an ki bami ni kimla ban long halor jong constitution kilong barabor hapo jong constitution te kum ki nong mi khmat lan e kum kita ki breu ki bala sajit paj ba ngi de ba sutho ya kan nei ba kano ko bangile kidan ki kendon lada de nam ta jongi ki tribal kum curriculum kidan ki constitution ki ba kumno banya dayangi lada nam de nam ta mapi ngi de ban stu shai ba hangne ha jela jongi kidan ki benta ki bom de ki jaka tribal na jaka jong curriculum tani ka an hangne shlohi ka kham stom ha ban stu khundan namar na ka dawang barobor nga ukran ki perlo jonga da phila ban stu de le ha to jiking so sun lada pisha kem shata isha shiliang ya pion bisha da we an da shakem shani shiliang jandrimlan ya pion bisha da we an ta kum ki nong mi khman atrai ni ha ban pet yen mde ban shule chpaj ba ban sngo yu paj ba long kum ta ta paj ba plim su thu phi ka ban ka ka ba ja te la shia bot ta hadin ondala job ni expect kata ka jing sngo jongi ba ude ban la ban le but dala da la ban le lan kata ka party gam la ban le ni kena kelai ki ta kan ni ki pen shai yu paj ba ngi de ber thu shai ba bar ka wei ber da fi kan ma ni bar ki jing ruai ki lami ki jing tem ki o da don ga sarkar delhi kumta hang ni kumta
ini bisa kampun kam dayum sa i ke don ki kendon lada pidon ga sarkar da kawai hangne da Delhi da kawai ro lada u briu ba shong ha kata ka suki ula ban suthu nei ka Delhi kam la ban le ka hawi ban ai ka ba di ban ai te ka nei ka ba pi ong ban ni ha ban pensai yu pa ba nei ka long ka badon ka me mar nei ban weng ikni ki e baro dei tang ga jing nang jing start ladang ngim don ya ga jing nang jing start nei ladang kan ni ka pule piti jung kan nom kiu nei ka nom ya nei ka mot ka stom ba ban ya keren kada kata piong kembal abenrap iba star mentan ru ngidon kam bha ya kadika political awareness but ngidon kam meki breu ru bakin long knowledgeable politically nama lada pisngu thu ya ka politics kolong kumno pisngu thu ka politics ka yat kumno but pi pensyairu ya kitu ki bahayeng hasam ki khon gi kti jong pi dei hangta ba kala banwanra ka jingkala ha ke imlang salang bat ha ka politics tementang nya phai pa sa shakawe ka banta ka attitude jong ki political parties ya ka railway tingi iba ki ladon ga jing kran la daki sinam ta banwanra e kalentiral sathesha berni handai kata omsyam lala ban urlong namar kilabun ki jingkhang la na kini ki seng balang ki bapher ba mentang ila i katu kat ne ba ladon kata ka jingthmu banwanra ya kalentiral nang tena dan hills hatu kanni ka jingwan jong kalentiral sha ka jala jongi kan penyo nong ne kan pindu nong thrai ya ka jala jongi bat kan kta kumno ya ka jala jongi ka jingwan jong karel lara ka wan ka good string ka wan ra ki marba marti ka don ka jing bentoy khao chini gini kitai ken herdor nang ta num dan kamsu da ki trop ban kit ban pen julor ka surok kata ka wei gedi jing bentoy nang ta kata ka good string dal ka don ka jing bentoy te nak benta ka jingdu nong ya ka jingdu nong te nganum patla hi ban ong du nong hanu ka lia hanu ka dur te kata kalong ka bang pat yu i ka te hnrei pade ban shu asum pade ban shu asum te kalong hi ka bodon kam ka jing septing jing seng halang par khoj kalong ba kan wan ka influx ka ba babun ngin kitet pat ngin sejak no te kata ka assumption ka jungki bat yang hata kalong rim kalong kejing sungguh jengki te pi hang ni kalong critical kini kijing persyang jong ka sarkaru namarba kuba menel ong ba staffing ni don kam kajing ya trelang uriu simet ka sarkar intre te ni kawan kani ka economy kani ka kabalong mix administration hang ni capitalist public private ti kani ru kami sibun ka kamai kaji sibun ka kontrak ka volume of business ka bahe ti haga jingbun jong ki riu ki corporate ki bahe spa ti ki kwa ban ya don bentalang hang ni ti kan jing bentoy kan khamlong ye ki tu ki balong ki badan ka link haga decision making power ki ban bat ki kam ki bahe ti kata kadai ka attitude jong ki political parties pada ti ki pej hakanu ko benta banyo nong lang hi inum la len ri kata mar ki project bar khoj pi project khoj ke dan hi pro khoj be kwa wan tu ko project si jar ko te ini ki behe spa lite khmat e ken ti phai biang saka attitude ko bapi ong political party ni ong ba ki political party kim dan principle ke ong ni kata ka pausai kedar pi district council ya songlang hapo state government la jong balai ngim dan kata ka principle ani ngim dan ye jing sothu ka party politics kam pat trekam hangi habingi kran ni ka awareness ban hakani election ni lala katukat ni nakaliang ki social media nakaliang ginong keren dia la persya ya ka bor jong ka pisah ko nak dudar senru shwa election la penlong ki program affair ba amdai ban thi ki bot kala trekam hi ka wei ka awareness kala ya henry ban tadan kaman penrung kanya ki briu ya party politics kumno briu kin yang hakanong rem
pi ke BJP ke ong pi arngot ki don hau pendai proposal reki yang prinsipal ta ki roi ta la lut ban penkelah lut ya ki pi la ban penkelah ya kenu harus isi Rome is not built in a day gitu tik nang ta pada Pikin mau ni apa pedang mi ni kong ka EAP Delhi por beli election BJP Congress EAP dan balak thau sarkar borok ki long kaju la ajing mut no bah balai ong balai fi ka Congress ka BJP fi mi tre lang form no sarkar so ba na dei kum sini singi ki lalong dei sini singi ki lai form lai lang government hendrai maki dan ka jong principal dan ka jong kim la hap wan biang ka re-election sawan ke EAP tikum takin ke dai ban long ki beriu ki suthu ki beriu ki yang scam ya dali ki but ki bakal long tu labut next one biang election ki but ai pura sebenarnya ka majority ya ka EAP ti understand ka level jong ka jinglong aware jong ki beriu ka dai ban ra nak sakawi pat ka level kin sakawi pat ka level kumno ban pet are toh ngilala banon jit ki beriu ki ba thiet apisa kam don jumut ngim dai ti mentap de sebab kumno ki beriu kiba ka ke jumut joki ka attitude joki ti ka don kame kalau political party kin makin pen i ka lenti ya ka ai ka nong rem ka baki ki yang hangno ki la ban next camp ba ya ka ai ka bangi angnut le si damla mentah hadin san fusnem le si la ban sa urlong ba star pi bede ha ka jing sungo jong pi kani ka jingwan ka lentiral kan long ka bayo nong ne kan long ka badu nong balada long ka bayo nong kan penyo nong hadu kat no balada long ka badu nong kan pundu nong hadu kat no ya kan ka jela jongi pi dang yong lentirel ka jela jongi kal adon ki lentirel bat hamen di pathar kal adon ki lentirel ha not garohil te hang tu mi bagarel kali kawan mangasngi te handai hang ne hangi pan hadu mentahi ngim parla ban pedang ki lentirel nomor hadu mentahi ngam syam ni bagi korban ki balak le kene ba mentah ngam tim kumno kan le ba kin pensyai ki paj ba pi kumau ba kata kajing pensyai paj ba kata ka awareness dot kam ka ai kajing mentoy na leng sarkar ngam i ki la syong la syukot ton ngidon kam ki lentirel lai pi ngidon kam bandaya suthu syai na pi ni kum kirulum barabor hi ni don ngato kajia jan jongi bar kamar yang bat kajing long kerpang jongi ru ki afer na ki wei pat te ngilai ba wala da kam don kelentirel ru kat ne ki wei jat benru la poi sene sha ka jela jongi te la da ka poi le sakane te nong kumno nong shu kumno nei ngas ngeu ba ka sarkar ka de banda penmi ken pek lada kawan ru kini ki kendon lada ka de ka passenger train lan datang ka taga rel ka ban kit ki marba mardi ru ka de banda kran syagin pek ngidon kam ya kan ya namar kini ki daw te lada ngi persya ru ka de banda kini ki daw ta ka jing persya ko baka pahim ta ka lombe tangga wai bangi shifting ya kata ka jing wan jongki mender Tahu kini sembah lang kelak kan syai. Ayang i ke ILP. Sawan raya ka lentirel. Tapi kelak benomlong ke ILP ni lah kelak benomlong dah kan orang ini kaba ngas ngohi ngidon kami ya ka ban ada. Kelak benomlong ke ILP, kelak benomlong dah ka we lentiru tambah ka an ban ada. Bapak ki beribuan sana. Kim de ban yo ke bamon nomor ba ngide hitang kirit pai. Ladang ya crunch pang kani ka ILP ru. Te hatu kani ka ILP kala banyada yangi hadu katno. Bat hadu katno kala ban penyo nong yangi namar ngi I nakawe kapor sakawe kapor ki seng balang kila ya dawa. Sipang kani ka ILP. Bar ngi I ki bun ki brio ki pajbar yu ki akarsyan kata. Kamtam ki kasili majority ki karsyan banyo ya ka ILP. Tang ba teng bade lang ladang I keli ki pajba. Ba ladang yo ILP kan long kumno tika jing smu thu jong paj bai ka long tang yo ILP ka long ban be mender ban hatu kata ka ILP ka long shisha kumta ka ILP kam dei ban be mender la ne ban pedang mender pi shwa bangan ILP ni pej mo la fi pej kum kari bilat to bangi tip kum ya ka inglan ni tip kum kari bilat ya ka la kar kur sodong da ka hari
kini ki migran lah kita ki poyer nei ki poy bet jak kum no gele ke Amerika saudang la ker kod da ko nei ha Amerika khamtam ko USA kibun ki bru ki ba poisong snong to te banyak kane ke jing ja ke ba umdon balak ban khang umdon balak ban be habe de bagi ke jing ban marbi ke jing don ngamla ban klet ya ke bau gubernur Musa Hari gubernur Barim Jongi wa mumne habakadon ka kam to don ain sakat badon ain de brun be saya to jaka ban lin habom don kam da fikot yu to bruru unomwan te ke jingkwa ya ka ILP bandang ka ILP kalong pi ban pensngeu sho to bro hey wat ban klumar chane kadon kane ka ain kam shamong ban khang yu to wat wan chane pi da ka jingdon jo ka ILP ladangi ka sarkar India ka suthu ya ka jing jongi kirulum kirit pai ladangi yo ya ka ILP kan jin along ka baba nomor kalong kan keren se ke partai ban pe hang tengi don yang ne ka ain ka ba phim la ban sulet kum to đây kam semong ba ngin be no yu khar la ni nom sha shu ban dang ye kiwi par ki ban re ban wan te ngasung ba ngidon kam ye ga ILP đây ka ILP ka ba ngi su thu ha ga ji ja ni par khat ya to ka ILP ka ba man chwa ani ka ILP ka ba ngidon man ta da phi pe kum ba ka Manipur ka don Mizoram ka don dai ki bru ge le ge rong ya wan mi dai ka wei ka ban pen si sha hang to ba phi phim de u no shok shnong phi la ban wan tambah phi phim de u no shok shnong ne but kaba hakaji jonga kalong gumne shwa ka election ka judan ka to ka jing tho khana samari ya ki bru ki ba don banyo rung se kata il terror te kini ki bru ha ba ki lej ne ki tho ka tang kim ju kli ka kor ka sla yo fidan oi pla song ne hoi chu pun rung be nei la da don ka ILP tip kan khanglat ya ne ka jing yo rung jong ki bru ha ka electoral maram ta da phila pe to bom de yu phi beriu nak nega ajla, so fidan ya mega ILP, do angga don pim la ban tenrung, marune ubru suan bela, hendai la dakam don ya katon nei, ubru bon kenang sini utang la orang tu lakmen ya. Tu kata kam la don lupa mo ka jela jongi, klipi ba Aristotle, hatu kita ke bai la bendap da iba star mentan, tu kam don lupa mo ka nega jela jongi. Haba kini ki ladangi pej ki dorbar sunong gidon te ngidon ngira district council hato kita kim la biang ma ba kin khanglat bat kinum ailat lada na ka sunong lada na ka district council ru kadang latlan mentangi I affidavit senaman ka sengi pan kala jaj pan kara kerteng te haba kiladap don lupa kini ki an ki bakhlan de ngiladap don lupa telada kita ki an ki bangila dap dan lupa ru kim pat rekam hatu kata ka jingwan jong ka ILP kan yarap mo ya kan ka jela jongi te kuan hadu kan ka ILP kan yarap kalong ka ba let's say YouTube bosuan official don kam sisngi arsngi uwan na kamen sim bohop let's say kum ngaru ba don kam lech national kwa ban dei bang lech sa li don kam haban apply ka ILP na marting yo sabat halenti yo syaruk ti ki bolong genuine ki beriu ki apply kan ti ki beriu ki badan ulterior motif ki bam tip da sakabagan ni state jo ki ke transit beriu ongal le sel syar ngam kam ILP te tem tip yo hier no place bejar ja no hadu kan no ILP kan la ban check kalau ngaba isya ti ko mafiong ba ki dorbar senong jungi ki senong jungi lalong lupa ka ILP mulai ki senong kasih pej sya hiru mati jakarum don lalong sort of us ILP haba khadu ka dei hi ka yeng simet ha kur kan jaj ke jungi ani ngi pediang hayeng te menu ban khang ka jing lai lan ka jaj ben riu jungi ka ladon lupa tiga ba nang tas ba ki bordar jungi gilong open te ngin bu ILP tang hang no borok ka bordar ka bala banwan ti unwan na kanu kelenti ni ka ulam wan highway te basya bordar pada laj renghang ka sulang tang ka kawai kelenti ka bangin su identify bakadon kan bah namar ba lesi ubri wawan seni nong wei nong ar unum sa syo sadat kan
la don LP ngachuan don kam tang atas ngi deno kan ya dai kata sibun ba dari bom don LP tete bersuan kam tu poi ka show dat ni tai la don LP tu la long sip in uru tak boleh sibun te ladang ipet ya kata kumen chupen kon te ladang ipet ya kata ngila ban syem ya kan nuksa jong kan nikari Dubai ro te kari Dubai kadai kawai na kiri ka baru spa tam ha kan ka pertai andai ha kari Dubai ngila ban syem ba menta suki posuki la khambun da kinong letrai banya kinong song snong hendai kita kinong song snong pat kimdon kata ka jing siir kimdon kata ka jing syapting hendai kidang ya chakmat kidang kiu irat omdai namar ba kita kibawan kidai kibabha hendai dei namar ba kidon yakabor pat kaan kababha bat kita kinong song snong try nong song snong jong kari Dubai kidai kibadon ka jingket khle namenta ke imlang salang bat kidon ka jingket khle namenta iwei kumta kia try lang pan kentiu lang yai wei te syuaban penkut ia kani ka program hanchupan kan mau pi ba pipet ya kani ka program ka bade ka street talk na ka didi mikhalia ha ka por san baje man kasngi tho ding tingin saya syambiang bat pi lasyam tayo ha ka ju hi ka por ngadi umibon lingdo na didi mikhalia kublai shibun kublai sya jarngu ublai unkurku yapi